Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kipai ba jong shnong dwara nong ternem haga khat sautrek benaya yong arjar arpuai kilalek ban mudoi hakmat ka Khasi Autonomous District Council persya yaw sordar jong kani shnong kabadon hakathain mausan ram halor ka jingkeno baula penken ya ka Meghalaya Land Transfer Act jong snem khat khandai spa nyopuai halor ka jing ai pata khando syaki jaj ban riu barjala ki babuhai shnong hahat rengku bat hahat sonatola. Hakajingi keren bat kilat patai kubor hadin kajingi kendo yau executive member uba dai pek ya katanat elaka uba jamborwar. Kipai ba nong shnong kilaya thuru baga district council kadai ban penshita mardor yau ni sordar jong shnong dwara nong ternem uba arwan pai wanshong. Halor ka jingdon ketiru ban ai pata syagi barjala hak baya dai bat ka PMAGY scheme. Hagi shnong ki bahab hapok ka hima dwara nong ternem. Klem da yo jingbet na ka dorbar hima bat na ka executive committee dakba dawa pisaru hadu san hajar san spa marway na gini gi barjala klem da ipad ya ka receipt jong ka hima kumbu saudar kumno like INOC klem da yo jingbet na ka dorbar hima sakawe pada habla issue ke NOC pada like demand hadu san hajar san spa na ki beri baduk bal klem ai ka receipt Tengi kum ki menteri Giwan Badmi Syahmat mentah laingot ki menteri Giwan Honesty Sotut Clifford Wansinong bat mangau koloni sondana bat kini ki ex menteri ba gilawan pesngeu au IC ilaka bat hakapur bat abang lele kendu yo siam ru ya kendu nama down meeting kala su ai tangkap memorandum bat yo IC ilaka te markmat ya kendu ila keren ba kajing ya keren kelong baseso uang ba ngan sale ya keberon kamu katkum kena ki election ba syas ta ki menteri bat kena ki traisnong na po nong remoding kuan rengkat bat ki por tangku kai jingle inspection ki jongi rengkat bat kini ki press ki media tu kesngi bat kepala mi ru ka kubor te menta kesngi hadin bangi lai awan kumtu subordar ban pej bane ban wat ki jingsha nilala ki jingsha bau me usada jongi ula issue ki NOC sha kitu ki we par ki jaj ban riu te kumta na kalian jongi ha ngidap ki jing sngu khia ba krau ba da bangi la syong perkhat ngila sngu dei menta kesngi bangin wan no apo de council ban bu ya kajing ujor persya yo ne sadar bat ya kitu ki biya don kti lembat u na banta ban issue kini ki NOC namar ha NOC ula tho san pho tingka kat ba ha bangi lej man kali na kitu ki we pagi jai bandri basa seti subordar jongi ki thu ba kila adep siu san hajar san spa tingka tena kalian jongi sngo ban ong ba ngidap da jing lengo ka bakrau ba kumno san hajar san spa tingka ulai chimi kini pisa kat ba dor bar hima kam tip ye kini kam tikumta na kalian jongi menta ka sngi lawan ye kendu ye iam jong ka ilaka pan kerpat i bat ban bu ru ka jing ujor persya yu meu sadar jongi ba ka KCDC kan semua ban le halor jong kani kam namar kadi kam im kam yap jongi ki nongsong sinong dan ki khun ki hajar hapo jong ki hima pan nak lian jonga se sin pat ngasngo ban ong ba ngakerpat nak lian jonga ye ki seng balang ki riu simen ne ki no ki we pat ki bedon ka mensim jong jing i ya ka ri be kejaj ban riu bekin semua ban ya mi lem sekmat ban ya kersan lem yangi nak benta kani kam bat kumju ro namar ngis ngotu kan mentoy yu lada ngin ya ki ya kita ki ILP lane ki CAV kat bagi ni nong sensyar jongi pat napo kidang di ya kini ki khendo ki siap jongi sya kini ki we pa ki jaj benriu te lada ba ni la ban khang lat ya kini nong sensyar jongi ban di lane ban issue kini ki NOC sya kini ki we pa ki jaj benriu ngis ngotu maki kin om yolat ban wanrung ha kisnong kita ku jongi hapo ki hima ki jongi henrei ladang ye khi mengi surong lada kat ba kinong sensyar senong ki jongi pat kidang ailat napo isung tho ba kam dor timtoi e ruem tenamar kata isung tho ba ka jingla ka jongi banyada kalong ba dang lada kinong ngiyo kinong sensyar senong ki ba I ya ki senong thau bat kumju ru bakin omle community kam ka ba issue ya ki NOC bat ngangei ru ba menta kasni ka bangi la kendu ye IEM jong ilaka te ila ai ya ka jingkren ka ba
le se ka ba wanra ka jing sngo hun yang i namari la kular ban le ke ba batam na menta jongi kat kum ka jing lap jongi ngatrai kila bun hi namar ki ba mi paj ba to sengi ki pen i kum to la ki kot te ngimpat sim jing ken bai ki baro tenga ngatrai sistem kan om dunai ka sispa sanpo arspa teli gen masih wisu dukan bat yin bat kini ki NOC khendo namar kumbalong mentangi lap ba kene ka PM Kisan ru ada klaim yo ya ke NOC na ki nok senchar sinong ki nok senchar hima nomla ban yo itu ke skim PM Kisan tikani ru ngatrai ki babun hi nok senchar seti ki yo lot ke skim PM Kisan ba ke jing yo jong ki galong bai halor ka NOC ke ba usadar blai ke ba umdon jing objek ujari halor jong ki jaka puta jong kini ki we pa ki jai bandri budon segitu ki hima jong bahagian sisa ba unle gono udai ban struktur lang berwanra da kedor bar pajba murah ki jing terkam jong kelalong lendat hagi sisa ngijit usulda do pajba ban ngijit ki menteri ru do pajba balai pat ba mau sim lakot lang yaki menteri ki bedai ki eksekutif jong kani kelalong ke pensumsi bat ka ba ang snow dia kalong sapang kani ke NOC ngatrai baro ki yitip sai balai ke mi apa ke jelami khalaya jongi na kapor kong yang ini ya khandra ya kini ki khala jai hanrai kumnu ngi ingin pa iki samla la ni kun ki hajar pan khandra kat ba ki klik no sanchar jongi ki ledap ay ki jing pinsisa haki kumnu ngi laban be kilong pan damaki kinong siat nam ta jongi ki kun ki hajar kani kowe kalong ka pun thang pen mi ikon samla pen niat le sama kat ba ki klik no sanchar ki mi ki pa ki ba ke bor sanchar kila long kum kinong khai ye ki kun jong pi jonga te kane ke jingle jong uni usudar lani kino ki yum lani kisudar ngakren dak basai ba kim dai ban malen ban nilam ka khando ka siap kum kanong kanti jong ki ka jong pai ba kim dai ban sim kum kanong kanti jong ki kane kalong ka ka ba pen susi wala ngangam sim dan ciu ha ka por ha ka ni ka por ko menta ha ka isi yong soda kane kalong ka ka pen susi bat ka pen lerai habang ngap bat ngapai hagi saudara ba mensua ngalaban on la kadon kanu ka kam kadon ka eksekutif la ni kadon ka torba hanrei menta ka besngsi kalong la bunsen la siyai sop kom ba pilai sengo ni kini ki menteri ki baru syukran menta ngasngo ba kadai ba ka jing bomitip ba ka sepoi dukan ne bakin budem bat ka penpau syairo ba kita ki menteri bidang syudap kran kapau ba kim don ki AA halor kini ki jingle jungne